por bagi Kyrtong ki Jingïakhun yak election MDC mentaus 6 arja arpusan syag artali ki Autonomous District Council Hakasi Hills Autonomous District Council bat Janti Hills Autonomous District Council ki yat ban penlong yak ki Jingïalang ban pan jingkersan na ki pajba kawai ke constituency ke bagi pajba ki pai khmat bha kadai ke Moodop-Umladang MDC constituency ke badai jong ke Janti Hills Autonomous District Council JHADC Kadau bolong bagi pajba nong tap vote kani ka constituency ki banjir tang hapdeng arngot ki Kyrtong gi ai reng katau ba thombor siwat kumu Kyrtong ka National People's Party NPP ubabat ya ka shuki Chief Executive Member ka JHADC baru ba chanbor rambai na ka Voice of the People Party VPP Hadian live ngi bagi pajba kani ka constituency ki la tap yaki vote jongki minha ka arpuai teri urampang araja arpusan la clear yak result minha ka arpusau teri urampang araja arpusan ha ka ba lapan banaw ba thombor siwat ula job yau ba chanbor da ka batam shispa ar vote uba thombor ula job da ka bayok khor 10,000 arspa an ropo vote kad ba chanbor pat ula yok khor 10,000 shispa sanpo pra vote nakani ka constituency ki dan hadu nropo nyongot ki bala khnyat yo budam nota Kani ka constituency ka Donboro kandai hajar sauspa arpusau ngot ki nong tap vote hindrai ki buan tap pat manha ka arpuai terik rempang arjar pusan kilong pra hajar sauspa laipau ngot bat ka jingja ki nong tap vote ka long dak kandai spa kandai pusau ngot Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya